Tadi kau nak siap ngai kublai kamtam nak bentar jong pi di perlok lani pai ba ke ban sapek ya kan ke YouTube ke ban sami entas ni. Dan nak kalian kejongi ni ko ban pensai hindiat ha ka badai kejong ko kwai dok ha ka badai la sai kasni. Tinggal ada ban bu jaka mentas ni kedai ka arpui terik bena bespo aja opsan por khawi beje mene. Deling ba kejong bu jaka play pinsi ke video ke ba in sapelat limba ke YouTuber ke ba fair de ha ka be de ha ka ta ka si ke bu jaka de nak kalian jong program ka duna ha ka jaka de ha ka jingkeng jong program hadu menta kumba news pa tam e gidon bagi booking de nak kalian jong pi ke program ke bam semla ban poi menta si phila ban wan la sai man step la ni si met ru ka jaka ka dang poho ba ha bro santli ki pung de nak ka benta jong ki price nganget ba pin sei ha ki notice ki bangin sasen ha po ki tubar ngin sia ban pensai ki price kin lang bai thik tinggi kuat pensai kau wei film day bandon kau nu ke jingting ha ka be de ke jing kop khai dok ha ka ba de la sai ka si ka arpo artrik bana beto jang san de ka po pensang ka de kendai steng hadu lai baje tiki price kin long bai thik kum tu kum bangila pensai te la du na pri ne don kan nu pri ngin yai be sekmat kum bangila thmu ka price tinggi khot wi we pi program ki bam sem la poi man ne kasni ne menta kasni de wan la sai man step ru ka jaka ka po te kham tam na ka bata jo pi ki pai ba kum ba play i na kalian ka jing la ring ki video lembah kini ki kali artali ke ban sapale la sai ha ka be dei ka ban kong ka dei da kan ni ka 909 ka bala yang hang ni na kalian ngelap pin sape ki video ka ba por pa kaya ki kali ngelap pensai ba ikot isla ke yang tip top ba kumjo la da pintre ya kan ni ka beluru ya kan ni ka 909 dampar pila ban sim da ka pisa khat saulat te ha ka ba ar ka dei ka ni ka beluru standard ka barem te ka bang labu ar action te pila ban sim da ka pisa lailak te ka balai ka dei silak ka basau ka dei silak ka basan san pho hajar te ka do tiket ka dei lais pa ka wei bat san spa atli tingi khot ngue re pi ke pai ba wat wan ha ka ni ka lokidro ka bade la sai kesini ka bangin sedang ban pelat na du mastap bat ngin pujo ban pene ka ha ka por lai baje de ko bangi ju pensai hi na ka por se ka por bangi ong ba ya ka lokidro kan dai bitang ka hok jong pi ki pai ba bat jong pi ki porok ron ke be don bon sim benta dan re ko bangi ni kwa patip pi ba na kalian inong nang penya la ni ki volunteer la ni ki porok ke jungi ke be don benta lang kin mla ban sim benta ya ka lokidro kan dai bi ka hok jong pi te sajet hi sawan ban pet hi la sai kesini hang ni mat na ka benta ka lokidro dikino bakwa ban tiet online nak kalian kajungi ngila pensai lupa nginum la ban ai online ngin di direct angni lada kidan ki beri ba kumno sapet hakato kan notice ka ba kin sapen mi bhai ki number phone ki ba kamhe pin sa phone ni kitu le si kidan besim ka bu ki ba ong ai online di pin phone ki number ba ngi ni ban pensai na ka bata jong pi ba khnang ba pin num sa ko umdom la ni pin num sa ban pen biet ha ki ar de tang ini kintin ku boleh subun nak bata jong pi ki program bat kumjuk ram ta jong pi ke pai ba pin siok ban wan di sementa nak bata ko video bat ka kwai la sai kesini